daga baburom ti imat ka RDE te kala bende ka wene ka parti ke bandul nengkong iya kata namar beli ki thok ibim pej pej yu paj ba ki le chu paj ba ki ong ngide ke seng RDE ka seng riulum ka barim ka bangi teli ban penyo no ban penjob yu kertong jong ka parti riulum upaj ba ui tangi ke MLA jong UDP par GE ke MLA jong HSPDP kamdan ke jinga teli tang hapra jong ki shu ye le men le ban pen thame yo upaj ba am dau don ba ban kli jikli haba piong pi teli te belengi milangi kirin haransan yala election ya ki MLA jong HSPDP ngimi hidu menta te kum kata ka jing teli ba piron pen thame ngi upaj ba ngi kwa upaj ba un staff un pishar un thau ye kini ke bro ngandam bakala ban on bagi tu ki kertong ki bandule dan ke belab dul her menta ngambar tien bagi tu ki parti ki bandule kin saplut por aga kanyo bat kan pratrik bagi nong kamlong syu mentep ini tep no NPP kam lele lada ngira mangi lada ka job ke NPP tang banrem ke NPP oh dayo husiar ba ko piki pai ba kam lele lada ka job ke NPP tang bakan rem ke VPP kita ka de ka thong ka bakini ki we ki party ngai i bakalong kumta menta namar ngalamat ye kani hanong krem constituency arjar khaprang ala rem dan shibun ki dau ki bangala rem ka we kalong ba ki soto pamla ban penlim yo warden shimit tiat keleng ki nongalam jugiwe ki parti banongem kamlong shu ya ngine pen kala godlut ya ngine pen kala maulana lut ya bro kini ki symbol ji bat kala lek ban krishan you independent candidate baro kita kibas kibala dule kani kan jang ai menta ngala i bakani kan jang namar ka jimi jo pai ba ka penongi kini ki wei ki parti bakin subon kam sa ka nyau ki shuki ki bathli ha ki jingalang ki jongki bakata ka penongi ki bakin suthu bakim don jagasu abakim don jagasu haki compare tamban rem ka VPP majop ka kongres ru lari ki suthu baka kham klan ka kongres lani majop ka NPP ru lari suthu baka kham klan bor ka NPP menta kidanya tho ke ka kham klan ban pinyukun ya ka VPP